Gospel kat kum Lukas kolong bakat fra yo sngau sapang ka bau Jisu uhikai ya kai jing duai pat kumno banduai pat hakan orkom pare banduai Gospel kat kum Lukas kolong ba khat fra khat banikong athok kumne Jisu ulakren haki kaneka parsi pakidei banduai barabor bat ba kimdei bantu icing kermen. Nang ta ngan pule sa siapa kut jong kaneka benta khat ke banyau hato blei unom le hok yala ki brio ki bayam kerpat ya u bat singi bat mit hato ule tut ban yarap yaki nga ong hapi un bishar hok yaki kloi rei hato konu briu un shem jinget ha kapertei haba uan kane konmen ko para kade sapang ke jing duai but ujisu hikai bangi dei ban duai lungbai jong kane ka gospel kat kum Lukas nong pakat fra kat iwe hadu pra kren sapang kata banom du jing kermen habangi duai paling de bandon ke jing chania haba ngimdu jing kermen kemut bangin omdu jing chania haba ngi duai ngidon ya ke jing kermen ba uplay un sa skor ya ke jing kerpat ke jongi but kemut ayu banduai ka Teresa jong avila ka ong ke jing duai paling yong prayer is a search of the heart mut kede kata ke jing slay jong ka donut haba ngiya kren kade ka jing ya kren bat ublay jing duai kade kumta kamdei tang bangi pan no ublay kade ka jing ya kren pa ka jing kren jong ka jing shania ka jing kren jong ka jing ka jing kren jong ka jing ya long ka wei ka jing ngau jan dakumta habangi duai nakapanta jong kano pading sngungu nakapanta kano kata ka jing ya kren jongi padublay kalong kapatap jing kemen pad ka jing seso padhanrei habangi duai ngimdei bandu jinget Jisu hak bakut hangne kaneka khat ka bapra gong haba ukun ubreu uwan hato un sem jinget ne em jadi habangi duai ka ba adon arteli hakane ka kikitin arteli don hangne pandon jinget pat pandon jingkermen habangi duai ngidi bandon yakini arteli pat pakumta ya ka jing duai jongi en sayo kumpa ngi angno